Ka policy treikam ka mut ba uno uno uba jop na poh Mawhati riam shuh re lano lano ruh. Namar ba la ïa ka rukom treikam hapoh Mawhati constituency haduh kat kine ki snem ba la dep mynta la 50 snem la kynjoh. Te ka rukom treikam kumto te. Peit beit kino kiba dei ki bro la jong hap thut te hap wad ba kino ki dei ki bro jong i. Ïa kite ai skim, ïa kite ai jingïarap. Peit na. Peit jong ong ri. Peit kumba ïa. Peit ïa shaphang ka Mawhati. Kata kan. Don jingtip ra ba ïa. Don jingtip ba ïa, don ra. U tip kumto kumne. Kumno ki long ki man. U tip ra te leh ba ïa. Namar shu wan sakat sakat. U shani ïa no ïa ra ïa no. Kum tip. Wat u paidbah kum tip ïa jinglong jong ba ïa. U long kumno. Mar ki bro shini ki peit jinglong ra. Don kiba. Mynta ki peit shai jinglong. Kum char pynei jinglong ba kumto. U jop. Ba ïa u pynei ba nga long kumta. Sandar kumta. Ki ei mo leh kita ki mat treikam jong o. U tren ta paidbah ma ba treikam sorkar o. Ti bi bam sap u lai ko cha. Ïa. Mynshuwa ruh mi beliau ïa ba ïa nud ra ban ïa ruh. Te katkum ka. Shuwa ruh kulmar ra ïa ïa kan mi ei. Katkum ki comments kiba wan lyngba ka ïa te baroh kawei ka ri ong baroh kawei ka briew Hynñiewtrep ong. Ïaroh ka leh ïa ka sur jong u Bah Charles Marngaken. Te tang baroh pat ei re haduh katno treikam mo. Te MDC te katno hei mo. Te shaba la ai ruh la ai hei mo malang. Te shaba duna te la duna te MDC scheme te katno hei kot ka. Te ïa peit i ha kane ka term kumta kan namar la kynrong i la ai ïa te u tyrnem ba kham heh kumba la ïa pynmang mo. Te ngeit nga ba Charles Marngaken sa kham treikam bha ha kine ki snem ki ban sa wan. Te ïa mynta shi snem te ngi ap shitom i haduh katno. Te ka dak ka shin la ei hei. Te next lada change ra ka rukom treikam ong yn sa riam na tang 5 snem hei. Ne ong phi kumno dang. Kata hei namar ba ïa ka policy treikam ong hap change phai hapoh ha ne ha ka constituency jong i namar ki snem pa ki snem la ïa ki kut tang hei kular. Te long lada shu ïa kren tang ka ktien te kaba suk. Ban shu ïa kular election ong kaba suk. Namar ba tang ka ktien te. Te kaba donkam dei ka kam. Shuwa bun ha ka rukom ïa kren ha kren chait ban ro. Wat tang ha shnong rta. Dang kren chait ban ro kren namta. Jingmut bha jong to. Ïa haba ïadei ruh u pud u sam. Haba ïadei ruh ban upgrade ïa ki PHC. Sha ki CHC. Ïa kino kino ki bynta ban wanrah ïa kite ki jaka. Ada dei bro exam bus thong rit. Shu nga shah Congress phi shah UP. Ngai katkum ki kam katkum ki bro. Em hap bishar ki kam te dang. Leh ban shu peit tang ïa bro ïa hap kra. Nga la peit lypa nga ïa char. U char skulong ra bro. Nga la ïa lypa wa u char skulong. Nga shu ïaroh mynta ba. Ngi ei kam MC u long to tang ba nga la ïa lypa da ba um kot ra ka ba. Ka lei lei. U char sum sha kynnoh bai ba u shet namar um nang ra treikam. U char wan lypa. Namar ba long ka kumne. Kot bor ruh plei. Kyndit mo. Baroh shen ba dang duna hei ka kyrdan. Te sa shu ïa peit i namar la dep kynrong i ïa u ha ka MLA mo na ka MDC. Te la upgrade i. Te don bok ba un trei bha kyntang kate hei. Na ka liang jong nga te namar ba. Nga da ban shu leit khyrngit nar pos kumto da. Ha nga da pyrkhei. Namar ba haduh kat kine ki sngi ïa kren ki ïa ki border issue ruh bun ba la dei lut man. Na ong phi kumno dak. Ïa kren phi ban upgrade ïa kita ki PHC ki ei nga tang ki kam pynheh kpoh ïa la jong suda da. Ki kam kai suda. Ka liang pyrshah la don na kumno kumno ka sangut. Baroh sangut. Kin kren ïa ka jingshisha. Pynïalam. Nga pyrshah ïa ka dorbar shnong. Ka dorbar shnong lada phi pyrshah tang phi marwei phi shah ñion. Pyrshah tang san ngut. Hato trei kato. Kane ka aiñ ba buh phai ban ym treikam phim ym lah. Mar nga pyrshah. Kut lut kata. Oh bas. Ha dorbar shnong ruh rit pynïeng marwei pynshah beiñ. Shah beiñ. Phin ong o tai ba pyrshah. Dei bro ba snow ba kumta kumta ba thmu. Nga dang. Hawi ïeng tang san ngut. Nga ken, ïa la chong. Treikam ïa. Ïa la chong dang la bat nga kum u ka tri shnong la katto katne snem. La kham bun snem mo. Te don ki por ba shah ïaroh, don ki por ba shah beiñ. Namar ba la ïa, namar ba nga ïeng halor ka nongrim, lada phi bakla nga kyrwat beit da dei rangbah shnong ruh. Ki ong ba rangbah shnong ruh secretary dei ban ïaleh ryngkat ryngkat. Te tang ba lada phi bakla nga kawang beit. Te ta ka daw ba ki ong uwei u dohthli pynjngut ïa ka pung baroh kawei. Ong ki te leh nga. Te nga ong ym ban sir, lada dei ban jngut ruh hap jngut hi namar ba ban wanrah ïa ka jingbha ka mut ba hap ïa pynshai te uwei halor uwei na phi ong kumno na. Te ki kumba long jong Bah Rden. Ngi te tip re kynduh kam re. Ma paw shabar phi kyrni ka badi. Phi kyrni ka badi te ma ïa mi kynduh kam te la kumno. Kyrni badi ruh hap kynduh te. Ïa peit sa leh ïa ka badi ne ka ba lai. Peit ma dang haba ïa kren ruh jong Bah Rden mo. Ngim pat mynta i ang ding lulu lele. Ngim pat sngewthuh bha hi re ïa ka nongrim. Phi la shai sa ïa ka nongrim jong ka VPP. Nga ruh shai. Pat shai phi re ong. Pat don ruh kiba wan pynshai haba ïadei ruh ka nongrim jong ka VPP. Te nga te ong, ngi ki Khasi long i ki Khasi ong teng teng. Teng teng ïa shim khluit palat ita. Ïa ka tdong ka khlieh pat da ïa tip bha hi re. Te la shu ïa, kumta kin la shu ïa mutdur beit ba tang ba khluit ki sha Mawlai, shapoh Nongkrem, sha eng long la sngewtynnat te. Te tang ba hap dei ban tip ong kaei ka nongrim te. Shano ïalam ka. Ïoh la step la shisngi dei ki kumba dei kine kiwei kiwei ki party, ki regional party bun kita hapoh Meghalaya. PDF ki regional party. Ka jingmat hi te mat i ba uwei pa uwei brot lai re ban jied mo. Kumba Ardent ruh lehse ïoh don ka sei tympu nga kwah ban long nongïalam jong Meghalaya. Em ngi la ïohi mo dang ïa kata. Ïoh lehse kawei ka sngi un die te. La ïohi i, ïoh u Bah Ardent. Ïoh u die, da u die Bah Ardent. Shu buh kumta lei pyntiket rem ha. Shu ba die Bah Ardent 5 lak 6 lak. Kut. Jot mano? Jot Bah Ardent. Jot ka ri bad ka tu nongrim that tu ba thied. Phi ba ong to. Ta ka daw. Die Bah Ardent ba ïa cha kam te ba die. U peit u wad shuwa kata ka nongrim. Une u bro u long ba kumno. Shuwa ban ai tiket. Lada die ba nana, um sni die na matar u die ban wad. Ha shnong u long kumno. Namar ka snem ka dang bun. Peit mo dang. Bini ka dang bun. Malu mala, shu ïa kren i. Te nga mynshuwa sa chan wan nga haba dei ruh ka wan pynshai ka VPP haba dei bad ka nongrim jong ka VPP. Te kin sa rung ha man la ki dong bad ha man la ki shnong dang bakla ra. Te pynshai ki halor ka nongrim jong ka VPP. Te ta kin ba ong, i ka jaitbynriew Khasi jong i mo, ka jaitbynriew tip briew tip Blei kumba la saiñdur da ki long heh long san ki riew myndai mo ki riew tymmen mynshuwa. Te nga sngew nga ba ka nongrim jong ka VPP biang ma ka. Tang baroh biang kin. Te haba sngap phi ïa ka HSPDP, ka UDP, ka PDF, ha ka por ba dang sdang ki sngew kumba la long thied long doh long snam hato. Te mynta kumno leh ki. Ïa nga ïa phi dei ki leh, ïa ka ri bad ka jaitbynriew dei ra. Te nga pat te ong ïa wan kum kita ki por te kumno pat, shano pat ïa phai ita. Biang da wan ïeng kita nongrim ong ri. Nada dei ma nga ym phai ba pyrkhat namta ka lawei. Lada men kyrshan doh ïap doh im hai. Khmat mar khmat ngi kren bang. Ha, ha. Shai kdar beit shai. Mar ba lehse ka long ngi la dei mad. Sing rilum. Shano. Ka mut ba ngi leh da ka kam. Namar nong kumno leh. Nga la dei mad. Ka la dei pyrshah ïa nga. Ka jingthmu jong nga mynta. Nga la shaniah ïa phi. Phi leh mar khublei nga. Nga la ïeit. Phi shet te. Wat kynnoh ïa nga. Ma nga dei u nongshun ïa. Nongshun. Nga dei nga ba don power. Meghalaya ka jaitbynriew Khasi mi. Ngan shet tang nga marwei ka la long. Ngan pynjot ïa ka ri Khasi. Baroh kawei nga ruh nga don ka bor. Ngan pynjot. Lada phi leh phi shet kylla kumba shet kane ka seng rilum kaba dei. Ngan kput. Tang ba nano ka lynti ba nga ïaid phin ym tip. Kumno ngan kput. Em, nga hap leit mynstep Assam ne Bangladesh ne. Kumno ngan kput ïa ka Meghalaya. Da nga hai trai nga kput ïa la jong da. Namar ba la ïa, namar ba ma ki hai ki ïalam ta. Namar ba kput namar nga don bor ka spah, nga don bor ka power jong nga, ka kput jong nga ka dei, dang ba ka jingïarap na wei. Nga kput nga ïaid na Assam nga ïaid na Bangladesh. Nga kput ïa ka Meghalaya ba. Set ma mia hei. Dei ma mia hei pan. Ka ïing ka sem jong nga ka jot. Khroh ma mia hei, dei ma mia hei. Dei ka dang kata. Wan pah, wan phone ma phei hei, dei ma phei hei. Te shano ki khon ki ktei jong ka ri bad ka chynrang lei ki. Ba nonglehkai te nga dang biang ka por. U Bah Ardent ong dang bro ba bit ha tang baroh kyrmen ba un ym shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew tang kata hei. Te namar katkum ka nongrim ba kren ka UPP ong sngew nga ba skhem ma ka tang baroh kaba ïa te namar ba ka bnit hati dang sha khlaw te i la ïa kren lypa te. Tang kata. Kane ka dei ka last. Lada Bah Ardent u shet kylla ka dei ka last. Phi shet kylla. Mo. Namar ba ka jingshaniah mynta sa tang ha ka VPP hei. Te lada shet kylla te kumta ken ba nga ong nga. Te long. Dei na leh donbor ha khmat jong nga bui. Lada nga khim bha. Ngin jar tang nga duk suk. Ka jingkieng nuksa ngin pyntwa. Ba don airplane te, don da kali te, ïoh jaka. Bes dang lada phi sngap ïa ka nongrim nga la wan nga. Ha kine ki sngi mynse sa chaiñ mo. Dang wan sngap nga ïa ka meeting hate ha Poeng. Te wan pynshai ki halor ka nongrim jong ka VPP. Te sngewbang bha tang baroh kaba ïa te. Tang ba ïoh kaba kut te. Ïoh leader jong i ïoh kwah upgrade u la chong lei u shano re shano te tang kata hei te te. Ka nongrim jong ka VPP ka dei ka nongrim kaba da sngew shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei hei. Haba dei ruh kata pynïeng ki 48 balei jop tang 11. Te balei ïa kine ki seng riewlum kiba thymmai kum jong Bah Ardent kiba wan na ka VPP pat. Kita u don ki tang ar ngut lai ngut shong ki ha opposition seat. Dei ra. Te balei kito kiba don 11 ngut lada shong opposition ki baroh 11 ngut dang la nang khlaiñ ong. Nga man kane pyrkhat nga long biang ma le jubab man jubab ïa u Bah Paul sa. Mynta la klet nga doi te kaba biang ma man jubab ïa u Paul namar ba kano ba. Ïa paidbah te kano. Le phi pynjop tang 11 seat. 11 seat. Phi kano ïa paidbah. Phi ba wei te leh kum treikam. Ka UDP ka leh kumno. Ka pher ai, ka to ka jingkwah ma jubab la klet lut. Leh ba klet nga pyrkhat nga rta ka tang na mynta ka to nga pyrkhat bun. To ka jubab jong nga biang ma ïa Bah Paul kumno ma ngan jubab. La klet nga pan mynta. Long ka kumne phi dang ha. Kano u ong rit, kano balei phi pynjop tang 11 seat. Ban kano ïa paidbah ïa hap kren namar ba long ka kumne te dang. Haba ka VPP ka seng thymmai kaba dang shu kumne kumto. Wan ki tang ar ngut lai ngut shong opposition ki haduh lai ngut. Ki shong opposition ruh kine lai ngut. Te plus kine ki INC ki ïa malu mala ma. Te balei ïa long kita ki UDP ki HSPDP lada kwah re ka ïa kata ka lyngknot kaba kham hajrong te shong opposition lang ki ruh kine te la kham khlaiñ ong. Te balei katu baroh khoit ka plan business suda. Nga te hok beit kren shai nga te. Jubab nga ban jubab ïa Bah Paul sa tama la klet nga te leh. To la pynkhreh nga balei ba kren betul sa. Ïam long ka nongrim ba ka jingshisha nga. Sngew beit nga long ka kumta. Nga dang lang nga kren ïa Bah Paul kum katu jubab jong u sa. Ba shet kylla ka seng riewlum. Wan na bang la. Shet kylla leh. Epsa dang la. Long ba kham ma dei tang ki Dhar Construction hin waru kham bun sa tang ki Dhar te la ïaleh ra. Dek bat na wan phi. Ata na Mawlai. Lagi hok na liak.